ko hemen ko para bayid hautrai Jesus Christ minta kasngi lemba ke gospel bat ke jimpule baro u Jesus kentu yangi ban sautu yaki kamaram kristan ngi baro mangi ngi dongi kamaram ban pendep badu Jesus penshai hangi ya kita ki kamaram kabangi iwe pa iwe ngi de ban pendep ke kamaram jongi lesengi laban nong kadon lai binta kabinta baning kong kalong balong ke langknia balong ki bakloi banai tilut ya ka jingin komba ujisu ula pendep ujisu ula pendep ya ka kamaram jongu haba ula kongu yo ya ublai upa jongu balong ke langknia badula sha banyai lempa ke jingshitam babun habangi ong ngi ki kristan ngilong ki nombur jongu kris ngilong ki sinran jongu kris ka kendup ya kaneka binta ban pendap janai ya kane kamaram bangide ban yai lempa ke jingshitam babun jai ngide ban perlong siar ya kita ke jingshitam jongi hab hakaba ngias nok tilang bar ke jingsha shitam jongu kris lese kalaban long jimpang jongi kalaban long jingshitam babun jai jongi kalaban long jingduk jongi kalaban long jinjinjar jongi kalaban long ke jingyale jongi persha ya ubamen persha ya ke jingsuniu hapo jongi Badngila ban perlong yakine baro kumka langkinia nagabindaka jingidu Chris kane kane ban yai bait namar omdon iveiru balait naga jingtunju omdon iveiru balait naga jingshitam omdon iveiru balait naga jimpang omdon iveiru balait na ke jing penshoy kaba bunchai te ka kamaram jongi kalong ban yaine badu Chris hapadeng kine baro nangda ba ar kalong utrai ubale upkindiu buram yaki kon jangu bar ke jinkindiu buram jangu jisu yangi kalong lemba ke jingsngeurit mensie kalon ke jinge per ke prate bar ke bene ke prate kayo buram haba uno ubriu kano ka briu bawad buram bar kindiu yalade shakata ka buram bar lese kilaban yo kata ka buram lada kilong ki bastad ladaki long ki barispa ladaki lord ki don ki kas sap ka pong kaba ka perte ka pediang ka perte ka aina te buon ki brio kin yo ya kene ka burom jang ka perte henre ujisu pat wong kene ka burom baro kan sakut hangne ha kene ka perte henre ka burom jang ka beneng ka wan shangi habangi kloi ban pendili yalade habangi kloi ban pendrit yalade ka burom jang ka beneng ka shong haki brio bakaloi ban snap yau trai ba yai rengkat badu trai bad ban yai rengkat bad baro ka jing terwa jongu Chris na kata ka daw habau Jacob badu Yanis ki wan pan na ujisu ya ka kerdan shabening ula ong ban yo ya ka ne ka kerdan pide ban pendrit yalade pide ban pidiang ya ka baptisma kumbang ala pidiang pide ban yai lempa baro ki jinge bad hangta utrai un sakindi buro buna preng jongi habangi le kano ke kam barit baria ngi perkat ngi lele palat nagabenda uple lese don bun ki buru ki kran sarongru o ngalale ni em kumne ngalai duai ni em ngalai mas ni em ngala pinpiang iaka jing sinyang balang ni em bad ki kain ba kita ki kam barit baria kabakelle kala dawa bad kala pinyo yaki ya kaburom jongo belai henry kaburom jongo belai kawan kadba nang penrit yalade kabangi stang ban kain yaki kam barit baria kabangi lele nagabinda balang ne nagabinda uble nagabinda ki himmen ki para ngi le pinban ayu ngi persyamban pen krau yalade ngi persyamban wanra nam kaburom ngalale kumda ter ko himmen ko para ujis uang habangi le kano ka kam nagabinda kaburom uble ngide ben le jar ngi don gi bun gi jingi kai jungu jisu halor kane ka pang kumno ngide ben kwan burom pendrit yalade ngide ben pendili yalade hakamat ki buryu hakamat ka parte knamba kadon ka burom habane tengila ladangi kwa ban penher shabane ngide ben pinhiar hakendau ngide ben pendrit hakendau ngide ben pintili yalade ngide ben pendrit yalade kabadang pendrit yalade
kadang ia bor ban her shabane nangda ya ka benta balai kalong jisu ong ngala aiti ya la ka jingim naga benta bon ngud ka jing shakri ka ba kungno ngide banle jing shakri babatam ka ba jisu ong kum ki kristan kalong ban seilut madan ya ke basuni hapo jongi bad kakaktin grip kadon kawe kakentin ipse komei kabamud seilut shabar seilut ya ke baro hapo jongi kabamud jisu ong ngide ben pen kuit ya lade ngide ben kuit ya ka jing sarong jingim jongi ngide ben kuit na ka ta ka jing sarong jingim jongi ngide ben kuit ya lade na ka jing kwan ya lade ngide ben kuit ya lade na ka jim bishni jongi na ka jim bitar jongi na ka jing long ban bishar pinram ya kiwe na baro jait ki jing siniu ngide ben sei madan ya kita kanamba ujisu uble ulaban pen kuit yangi ka jim pen kuit ka ba kongsan na ka ta ka daw jisu ong ngalawan long shakri kanamba ngalaban aiti ngalaban sispa shibun ngimlaban sispa shibun brio lada ngi perkat ya lade shimet nakata ka jinglong perkat ya lade shimet nakata ka jinglong kwan ya lade shimet ngide ban poi shakata ka jinglong ngi buningkong ya kiwe hakamachongi ngi bu ya ka kerdan baningkong ya ki himen ki parajongi ya uble omde ya ki kamba bha kabangile hapojongi ladangi snow sarong halor kita ki kamba ro ngimla ban kindu burom ya uble hapojongi naga daga da jisu perlong ya lade shakri badu ble ula penkan dang ya ula kindu burom ya u kane kade ban long ke kameram jongi lai tili ki kameram ka kindup ha kane ga jingi ka jongo kris longi shakri longi bas ngeurit long ke lankinia long ro bas ngeurit mensiam ha ga jingim jongi de lemba kine ki jinglong ngilaban longi kristan baba kristan ge ba koin kristan ge ba kring e ki weru shaw jisu to ngin duai naga binta kane ga jinga e ha kane ge ukrish ba koin jisu be e karku kardo yangi bad kadda medang ke hikai yangi kumno ngilaban longi shakri ke bajenai kumno ngilaban longi kristan ke bajenai ya rap yangi ko jisu ban pediang ya ka jing terwa baro ka bame wanra hangi bame terwa hangi manla ka kelip ma jong ka jingim ya rap yangi ban pediang ya ke baro kalam kinyum kalam artatin kalam ting da henre da kamen siam jogi shakri bas ngevrit bangin long shisha ki kun bajenai jome Enyaro ya utrai Jesus Christ